Ngai kebeli pi barok ki perok pi jinga kan gasi ke bomenta. Ngakwa ia ban keren yang ni ketin ke jublei ne gawe ke por sui ke por. Ban habang ayo ban keren ia ketin jublei. Habang ayo ban phala ia ga gospel skiwe. Nga kemen sim. Ngadap dengan jingmen kemen sim. Ban mentaro ngan keren ngan nyai keren yang ni ketin ke jublei ki perok ke jinga. Ke ketin ke jublei ke ba phila ban sim. Ke sti ke ban kong. Wafsol Paul skinong Korint kalau nong bekatsan ke kot ke ba san pepra kiktin ki bang kumne Naba kumta ku parabangeit ba-ieit jonga tulong pi ki ba-ieit skhem bat ki bymkynriah no bat ki kyrhai man la ga sngi ha ga kam U Trai haba pitip skhem ba kata ga jingtrei minot jopi kam julong ka lehnohei ha U Trai kam julong ka lehnohei ha U Trai kini kita get khot Bible ka bangakwa bangan keren syapi ki perok bejinga balai ba wafsal Paul utho yegni kentin lani yegni get khot ka basan pepra lada pipuli haswa jong ni get khot ka basan pepra uni wafsal Paul ukren phangata ga jingmi pat ka jonga ga jong pi dagamet ka ba kumno ka ba manga no pi ka bangingin mi pat lada pipuli haswa ka ni get khot ka basan pepra philap ba ha ka shikliman hakata ga jing sawa jong turoi ngten jublei on pen keladur ngai pi hakata ga met ga bathamai hagamet ga burom ga jong kris haga shikliman hakata ga jigrono on pen keladur ngai pi om shu ga ni ga met ga barim jingi reh ga met ga bathamai hagamet ga burom ga jong kris namta jongan pi baro ki bala IT ki bala pediang justus ki bala yo ga jing kha asin bat ong ga ten jublei la pipuli ter ba ga jing yap kom don bor shu hapdeng jonga bat jong pi ka jing yap kam don bor shu namar gila IT la ga jong jing yala ga jong ga jing im hau juskus lapan khoi ngai pi ga snam jong juskus bat on pen mi pat ngai pi hakamet ga batmai bat ga jing yap kam don bor ha ga jing im ga jonga bat ga jong pi ki plok bi jinga naga ta ga daw afsol Paul ong ikini getian ong ong kumne tolong pi ki ba-ieit skhem tolong pi ki ba-ieit skhem ki plok bi jinga ban skri U Trai long ki ba-ieit skhem ban duai long ki ba-ieit skhem ban le ikamon ga jong blei long ki ba-ieit skhem ban pen sngu bahayo blei man laga sngi man laga por man laga khlimat haga jim ga jong pi ki plok bijinga but what can ria no Jesus Christ what apidang ke ga bapimat what can ria no Jesus Christ kan mau ga ni kantin ga ba on pen mi pat ngai pi hakamet ga bathamai hakamet ga burom U Christ nakata ga daw what can ria no Jesus Christ long ki ba-ieit Jesus Christ ïaineh man skru yo Jesus Christ what apidang ke ga bapimat what kan ria no trai re ïaineh man skru U Trai kiba man kyrhai man lagasi haga kam U Trai man kyrhai man lagasi haga kam U Trai long kita gino phala ya ga garteng Jesus Christ ga gospel man lagasi ki prok besinga long jigir khus ki we namta kahima ga jong blei man kyrhai man lagasi hanon ga jaka ga pidon ga office hagi school hagi college hagi yang kesem jopi man kyrhai man lagasi namta ga kam jong U Trai kabut phlai U Trai man lagasi long jigir khu pan pawi ga dur ga jong Jesus Christ pan pawi ga jim ga jopi ya ga jim kerstan ga basya ga jopi man lagasi haba piyai shurum sineng haba pidon nunu ga jaka man kyrhai man lagasi ga kam jong U Trai Naba ngitip skhem la ngile kumta ong ga kten ga jong blei bagata ga jingle jingi kam long lehnohei khmat jong blei ki prok besinga ki jingle ga jonga pi nam ta U Trai la ngilong ki prok ba ïaineh ha U Trai ban skri ban chong ki jat chong ban yalap gospel ubat bat banginom kynriah no ada bangin man kyrhai man lagsi kam jong U Trai bat kata ga jingtrei jonga pi ki prok besinga ong ga kten ga jong blei kin om long lehnohei ha U Jesus Christ namare ke ga ba U Jesus kren ya kata unle ong ga kten ga jong blei la pipule Hebrew la pipule Hebrew la nong ga benriu kat khot ga bashpeu ong ga kten ga jong blei namar ublei umlong ubom hok ba un klet ya ka jingle jong pi bat ya kata ga jing ik ka ba phi lap ya pani sha ga garteng jong ha ga ba phi la shakri ya kiru khoi bat ba phi ya shakri ro ublei unomlong kumanga no phi gi baklet ga jingle bha jong bru ki baklet ga jingle jong bru namta jong amat spin rei ublei klet ga tan rei un ai jangai phi ya kanong ga bakrau ya kanong ga bakrau ki pro besinga ublei un ai jangai phi ya kanong ga bakrau ga jim ga janga pi
ublei ai ngai pi ganong ka bakrau namar ublei umlong ubakalet ya kaban ai yang ai pi kata ke jingkular ke jong la pi puli ke sti ka ba ar kinong korin ke jong apostol Paul lanong ka ba ar ke khot ka ba ar pheu ke tin ke jong blei ka ong ne namar ke jingkular ublei kat ba namar ki jingkular ublei kat badon kilong hu ka ba oi bat hu ka ba amen ya kaban pendon burom ya ublei dangi kita ke jingkular ke jong ublei kilong bait oi bat amen ong ke tin ke jong ublei ong ke tin ke jong ublei na kata ka dau kalong ka badon kam dingai pi prog bisinga ban ïaineh ban skri ublei bat kibat bat banom kynriah na u bat banom kynriah na ga kam ju bat banom kynriah I ka ban yalap ke gospel ju bat ka dei ngai pi man ban man kyrhai man la sngi namar uni ublei uba manga pynmih pi ka bangi skri ya ka ega ba ukular ka ba oi bat ka ba amen bat unom klet ya ka ega ba manga no pi ka bangi ngilele haga jim ka jungi ki pelok ki bigi jinga la re pipuli ka gasti apostol Paul saki Thessaloni gasti apostol Paul saki Thessaloni ga lonong ga basan ka khot ka ba ar pesau ka tin jumle ka ong kumni uta uba khot ya pi ulong ubala man shenia uta uba khot ya pi ulong ubala man shenia uban leru ya kata uta uba khot yangai pi gumun u Jesus Christ uni uba khot yangai pi shagane ga kam ju uni uba khot yangai pi shagane ga jing skri begin ya skri u begin ya le ka mon ju begin ya pen singo bahai u begin ya lap e karteng ju ulle ya ka ega ba ulu kolar nam ta jonga bat jong pi ka mut un ai ya kata ka pat sian yangai pi ki pelok bisinga na kata ka daw ko ngan oi pi ki pelok bisinga ïaineh U Trai ïaineh ban skri U Trai wat pedeng ke ga ba piman wat pedeng ke jingle wat pedeng ke jing syakran ben wat pedeng ke ga ba pipiman ga jing go jong pi rewat kan ria U Trai man kyrhai man lesi ka kam jong trai namar U Trai ulle ya ka ega ba ukular nam ta jonga bat spi bat ya ka ega ba ukular ka ong ka tin jo boleh ka ong ka ba oi bat ka ba amen ublen kar ku pi dang ya skri U Trai dang ya le ka mon ga jo boleh pynmih ye ka kamba ga jo boleh bat ka ega ba phile ki pelom bisinga ngai kalam long ka bale no e kumba ka tin jo boleh kala kren shai bat ka ukular ublen